ngan puli ka tuk ni khot ka Bible shphang ka chi ngan puli ni ki koren ka banangkong ka nong ka bakhalai ka khot ka banangkong alu ka basam la ban kran na ki tien jing ki brio bol wat hak tien jing ki angal ru handela dangam dan ka jinge ka jingkran junga ka longkum ki ruang nong basawa ni kum ka shakuriao bario shaw shaw ngala ban ai baro ka bagandan wat ya kamet junga yaka bantang andai ladangam dan ka jinge kani kaman toy ai yang ka jinge ka yasha slam bakales bon kam jipi hoin lemne kam jukop saram ka jinge kam julle klamakor lani wat yalla ka jingtai lani kapnap ka jinge kam jubu jingkan ma ya ka jing bakala long pi ka bi iwe wajibi shoni iwe brain kurku pi Kasih besok bakaman pi baro. Amen.